Kahima Nongwah-Mawtamur Riboy District, kabala kado kum kawai na pedang ki hinrut li ki jaka ka jala Meghalaya, ki bandang ya pen baitput haka phase 2 pat ka jala Assam, penban ki nongelam na kate kasnong Nongwah-Mawtamur ki la penpau, maswaban poi syakane ka benta, ka jingwan klun jaka jubor da ki bor ka Assam, kala long ka besyirkai hadu kata-kata. Haka arpusau tarik uyayong arja arpulai, Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ulayo ban hiar rengkat pat ki nongelam snong ka Nongwah-Mawtamur, syaki katu kat ni ki jaka bala paudak badon ka jingklun jaka da ka Assam. Bat ki laong baka ni ka jingslur ka Assam ka day namar ka jinglek kyllut, bat ka jingbam simkia ki bor Sorkar Meghalaya, ki bor penyat district Kyrwoh, MLA ka jirang uba Sustenance Sotun, kum juru MDC kata uba Victor Rani. Hak jinglet jingo ikte ki jaka lalap baharut kawa thala ka yeng jong ki bor pahra klau ka jilla Assam ya ka ba ki bor nongelam snong kila ujor ban weng yaka Henry kamsham la poish ru shu lalap ya ka jaka hamarjan kawa or ya ka ba ki bor ka Assam kila ker jarnar ban shna ki kenja klau balaya da ka tei ka jilla. Swaban poish ka tei ka jaka lahab ban yat na ka surok khendo ka ba ka tanat klau kala shna hakipor bladam. Hadian katay lalap saya ke jaka sumar tenrai dieng balasna da katanat klau ke Assam harut kawa or. Nang tapan ladon ru ke jingsna ya ke jaka jengok kai harut katay kawa na ka pang snong jalut ka snong ka balabuhay snong da ki jat benriu karbi ha katay ka hima. Henry ya katay ke jaka la penlong nong kenti sya ka jaluk paham tanglong ke NGO da ki bor penyat ke Kamrup district jong ka jela Assam. Shu hakate kasnong ki kampen roy ki degi bawan na jirang CNR di blok Riboy District Henry omsyam ladon wat tang uweru umau nong rem ban kedaw ki project namar ka jingting yo wan ban penpra da ka jela Assam. Haga jingwan pai biang sisnong Nongwah-Mawtamur lahab ban yat yak surok khendo hasilenter kawa or ya kabala wan ban sna da ka jela Assam kata ka batmu ban penyaso na lokra syarani jirang ya kaba ki bor snong bor hima kila ujor Henry Shukut tang haga jing pha jing tho syaki bor district klam kinu ki kam. Ketika senong kabadang don kam sibon ki kam ban kentiu ya karoy kapar kam tam ke surok kaban long ru ubut lom haka yo ka kot jong ki nong song senong ki basyanya haka kam rap. Uba duen lingdo uriu rangba ubla palat nyopos nam karta ula batai sepang kumno baka hima Nongwah-Mawtamur kala hap biang haga jingpai ulingdo ka hima soyong bat benrap halor ka jinglet don bor ki bor ka jela Assam ya katay ka jaka. Nga tagpor nga tang kanod ang arpo arsnem arpoway of arsnem ngadan. Hakata kapor ki wani pai ba pai burna sa yung ki wano ke sene hakapor bu ba ping stolong do bang kwaying belai tulong I amilaka po sa council. Bawangan bisar, habang bisar ki kot kisla po sa council. I bagajinga day jo kang himan ng wa ng pumurot. Pansay ko to ka hapo kasi state lai tang ki kot kisla jo soyong. Kan kung ta ba ping stone mo balayap kan ta. To one sine kay man pan ki ngi pai ba pai bur barokot. Tabun na kilang kini ki kim tipsu namar kila long kana persai ki badang nete. Don we at ki basang tu indai nga tingala rang ba to kapor. Ada padu arpo waisnem te ya ila kon ya kani ka kes ter pater man kapor hadu mataru te ta kapor muwonru bo wantu sine la ai ke kes ne kumno ning satu la ino no dak hangta la ino no muwon hangta dak umon turso hadin kata ba mulun mawon la yap nu lawan kitung soda sip su ai tu o ulang do sip yo SCR mo, SCR lang do, soyong. Tulad long sipor, long kum lang do sip yung soyong, ulawan mi si sunday wan sabi di singa si, ya tu rile cakap tu omla say so ay poi say ro. Adin kata ditung sini basam pamata, balong sadar ulang do sip mata, baladap suspend pada sangsil, suspend mata, wan so tu lilai ngim bena ngim tip tang kateng yu to basimpang ngim I ka dur yu long kumno ka dur kumno habode usem jungi bokudup je kri ka himak jungi ude utau kri ju no sisa jungi klemi I ka dur ka dar ngim tip ngim bena ya kateng tau basimpang taba
basim balong do ya mentala sa suspend adien basim pang unil sisar kum balai pus nem tam po soyong tem nam ta gajing bem thi ju ba terwa beng bandi le ne ban ngit jengi sajirang mo ne basim pang ban ngit bat jengi ban piso bat ke majirang ne basim pang da une ke ban ngit jengi sa majirang te ngim ngai ya kata naman ngidon ki kot islam ye dei bajan e bot soyong nginam ngai ya kata namar kata hakata kedur king pai ba jengi bhor ne ki soyong lo ya ki kai to get the council pen prai kito bat hadin kito ko nepor la suspend no yok tu bacam phang taba matam don sungro su don tong sisa tong administrator na council sak soyong mo te anda habau ne bacam phang lolong leng do ne bacam phang man tabla suspend utung acting sim acting leng do ya rice taba ne rice ting lo taba pitip tribe tu luas tung yau to sami kini ke kuat hakti jung ba rice taba kimi kini ke kuat ki dulu ki dokumen ki sabar khoi andala tung long acting lang do tu lami prit kini ke kuat barok khoi baka soyong kadai kasnat jungka kadai kini Nongwah-Mawtamur hang ta ka nya andalwan hakakat khanda terik au benajun ndreu terik arjat kar khandai ki wan mi kita barok khoi cuki he clean sisa dungin tai kon mi ban pli cuki kot kisla jugi ba peni ki map gi dokumen pan ki gi sia baro ki dilir ki ai ba kahima na Nongwah-Mawtamur kade ba hap po pe mi jong yong long do hang ta ke ni pai ba baro bat kan tai besirang ye menjur kata dum benop siam ji em swa ka por bikini ki siyong ki wan sipang banino wan sisem banino Assam benang tur sinang tur nah siam ji hantu kata te nomor kata bang dang don mi ki ba ni dang ne hadu kini kisi hadu kini kisnam ki bamta pat haun manta ni sina bai hau suyong do sep le dang job ni rem ye kena ka kes kata kan mar dale de ngi ngam don ki kot jeng kena Nongwah-Mawtamur ki dan haulong do entar ki ginut ban satur ki te ro ban ye khun ye ka kes apo high court po supreme court kata kan kaliang jengat ngap pau tang kata ki ye bar khat kan mar kini ginga lenti jingi babun snam da nadu ar perkat pi nadu ar fa snam ar fo snam ngang ngele ye khun ye kene ka jaka amla pen poi se ai ro adu mentala dap nyau pho snam tam yai ne bai se kene ka jaka ban ye tur ban ye le ban ye khun pat tang ban ye pat don kan ka jing sao ku jing so ya dat nyom snam ya ja ka lenti jong ka jing kanurem jong ni padon ke ro ka beja po snam po thau kini ka Assam kon tur slam ba amde tang ni ki sipo kini si kisnam slam ba ka wan tur sine namar gajing bam simkhia ke bo district ke bo hima ke bo sem hangta kan ka Assam te ka kon klun ke wan tur papil jong ka bor jong ka klem da nyau ya no namar kan ka da kan bakane ka district council nadu kisi menswa kala simti kan simkhia bahaya kan ka jaka apo ka jimpia masuyong hindai tang support kon simti bas din kata klem lap sijal kerja aba kata kapor bekerja bagaimana suyong kam simti su bersulu kam simkhia te kumta kan ka Assam kan ong tur adu kini kisi mentana adu kisnam ki menswa ngade breu orang ba jong ka snong du menswa mentala long tau orang ba temen snong ngayele ya kene jaka na du apor bengadan dap sipo kapra arfo snam ya kene ngayele mentang ladap nyop fo snam tam ngakun sikun ya kene jaka nimla ben pen so sai ro te hadu kini kisi kan mentaba ni soba ni ngon tur ni ngon pen kermen kini kisim soyong nang tai ni snau ba gajing mot ji perkat gini baro kisnong si tau ni snau bi kam tengen kendiat ni ba ka bor kini kira kam tan jubor ni ba kam tengen kendiat ni snau skam kendiat ba ka long jaka je kan Nongwah-Mawtamur apo ji pia suyong do sip ni iba kini ki bor na Assam forest tuan tur hadu thi po kwa ki ek te chaka pat ki baka Assam ka but burwan kurup jubor na kani gasno ila ba pai ka Assam na du kisi menswa
nuki senam ke bom syah por bangi dang yele kena jaka amdai tang hang to bukan tur sadu sane sadu menua mau lain katur kit de gibriu kit de kitrak ke sembai ding beberapa katur situr sadu satai jan putar mak katur menua mau lain sadu sai kale tur hende ka por bangi dang long ki rambak senang kalau kau men dengan awal rambak senang ni be ye kitu ki Assam ni be ngi pai kala ki bat battalion bat danjat bat forestar bat kitu ki lebar ron tri ngi be lut barok haj api nadu kita ki stem dua dap kita kini ki pat tip ai don ki berwai a kini ba tip ndai ngada bala ramba ngadip lu kita ki phang barok haj te haba kini jingwan ki hang ni ane hawa kimut ba ngatrai kat kum ki jing yo snow bat ki jing tip dingi mitrai bi kimut ban sim tang nang to trai ka Assam nang tu nawa sini mut pala ingi ngingim ngai namar ngi don ni jong ki kot slai ke nungrim ki babiang ki dule dokumen ni doa ba kat kumput sam bangi de menle mentanya doa kat kum ki kot ki slai Malaysia High Court Supreme Court ye kita ngi doa ba wan kam sadu sini amor jum tu ka wa ro ngim kwa ni ngim sania ye ketu tu ke jing buj on tur jong ka Assam ndai ngi ki hok ngi ni tur ba sadu sta hikmat ni ke cing persang ron sna surok cing persang ron sna ya tak terus spot ni iru ke cuan keri ki charnar Shillong tar jong ke sna la bar subatai nadu menu aslang wan keri katu ndu bastang no snam hi nadu banyi ki kene ke bodar isu nadu stang ki kene bodar isu ki stang le pan i ke bor pat hang to amdai bi le dang miswa te kim le re tu ande andu stang ki kene ke bodar isu bi ya pan bai put kene Assam me dia kin sawan pan i ke bor ki ki ban to radu hane ni iba kadot ke terus spot beglas na ha la bar subatai kadi caka chong no kedi ketu je caka jongi kan ka hap apok ria no thumur kan ketu tang ba kumong ya keren ya batai pi kede gi jing wan to ki te kaduk ngam dai ngam perkhat ba kadu ke te jong ka buj jong ka Sorkar Assam kede gi buj ka forest yi ka forest lamba ka bor Assam kan tur ka forest kan ka forest pi ka tur ba kan Sorkar Assam kum ta ga ketu ke jaka itu kemut wan perlong jaka kai ka tur sem ne ka jaka nasari ding nasari ki ding merit andala dep du kuna sari la he ki ding ka phut bat ki pan poi sadu sene ru ki on thung sene nim tep jing thu jing ki tang ma ka tur gi nginam sa ba ki le kum to ngin sa pendu ye tu ber khat to ko muru rong ba apreng gini snem ki ba ya terus kata pedeng kan ke cuan tur kan san cuan kri caka juga Assam hatu la ban mo kata cing ya umsnam lese bal poi sadu bani umsnam lese ka sudai betang ka cing kri caka ting ye kni jaka ki jing ya be pra breu kini jaka ji pat don ke jing umsnam namari ki berit ka pat pi berit pat tang sisnong kana ka jaka yungi ki bedai khasi tang sisnong kana ka khot kai manwa tang sisnong ni le ye kata ke jing umsnam tangi te amdam jaka namar kata ni le be lang ba ki kot ki sla ki kes ki dokumen ke bingidon ya kata ngi ya ba kum ki rule ki jing kes nim kwa ye ka ban kumar in kwa bin ya sha ya dat dengan ngem dan bor ni ap ya ka bor ka ba ai ka ba mi na sel mi na Sorkar bat kam tam lagi si im so yong punya ni sini awe ya ka bor den ki ka ni ni susu ba kan Nongwah-Mawtamur kan dai ga wei ga pring caka gi bandang ni pinbek phase 2 jong ada cing pinbek dai ma ka ba fi dan ban ai jimut se ka ai ka ba ka sur jong ka Nongwah-Mawtamur ni ka persngau Sorkar Rejim personal ni khmat ka Sorkar nambakan ni ka fistul ni ka regional committee ka bansawan rejim personal ni ki dawa bai kai dawa bai pada ka hak jo ka himakasi kan ka bahap ni Nongwah-Mawtamur namani tip nadu handai thai ya tip la bena ya bro apa sil kila tip lut baka dai ka himanwa ka dai ka himakasi pa namar gajing bom kip simkia kini su yang lo sip simkia kita ki nong sisa di bomiswa ka kini no ka Assam kai ni hakane ka regional committee ke bansawan menta ni sumit ki kot ki slagi duli ki tumen baro hakadi duno koti kena bikin tip ban pai ban bisa di kot ki slagi ngene ka jaka ni tak kayak gini bentai susu long ba kade kam kade cim sting ni ki bor pria district hatu nakaliang sungpi ko borsno
angkat ke trelang bagi pai ban sutong kala culek mo no kapor bat grani ki border district henrai poi man kata kecing lek kelut bu kecing bom lek bom snow kecing ut chung ki ta na kapor ti try gi news mo menen snam ya pin kain tu get social media pra tu get the social dai na ngi kain do pa ke social ke khot ni ki riu kla wan pin kain ga get the social ya pin kain mi do get social tu ni la ton man kapor man kapor mi le ot la yam ba ke social ba de bin sim kya ya kene ji ka yi ban pin be no ba kan wan ko ka ha jing pe ji kmi ka di social ka ta ka ni julai ken man kapor kali ke ni ki paralok ke ni pasai ki ber khot ni julai man kapor sistem asen la sen julai ka jing kmi elen ti jingi ya kene jing sani ke amu yo ka dai ka bam la ka bam ya dai shu ka ba ya lai de ka bor jong ka kinong sang sinong ki ma ya men ja wa plo ni ne regional committee ru kam khot ni kam pentip ni lam ki le la ga le hi kini ki he sarkar ni lam deng sarkar mata ki le la ga le kam pentip ni ki pai nong sang sinong ban ne ban khot ni ban walam ki kot ki sla bin pe bisar kot sla kim khot ni ngim tip sulong long han po regional committee ni ngop na hadin andal kata ni sabna bala dep regional committee bala kini ki chief minister yang sisa dengan sarkar mata ki le dep sanya ke MOU ya kini MOU ke mata ni pesa ni ro nimbar ba sai ke MOU ni ngim sang hun MOU la sai ya ke MOU tu ba pile mata snam mut inget ini hang ne katai sai la dilut sa Assam ki dilut sa Assam katai ke MOU ke le mata namar kata ka MOU mata ni ngai pesa baro ini pesa ke MOU tip kalau kumno try ke MOU try to ke MOU ba kila dep sign min poison deli la ban cancel ne la ban long kumno ngim tip su de ngiru na kaliang ni persa ke MOU nomor kini ke no ikmat ngiru dep sign lang MDC MLA dep sign lang to MOU ma dep sign lang dan lupa lang no ikmat ngi ne na po jirang kursi bedai ke bordar hi porok ke jirang gede ke bordar pak Assam balai bau MDC MLA kisah ni ke MOU kim tip begede kasi be ki nget ni sepo ayu po Assam ta kan ke jingkali kawan hangi kan balai kan kumne ile mut ka long baki na nyu ben ni nim kwa su ni begin dan pom kya ha ka po election te kha kali ni dap bai ni dap wan kambas andal ko election di ya ki jaka kum kita ke ni lap ni ja ha ke jing ni kisi ni dap jing suse mar kata jing kat pa jing keliang jongka jong phi ke wan ban ai khubor pat liang ke district council ru ban sim kya lam ni jika bakan wan no spok ke jala mi khlia kat kum jing kwa jing pai ba no sang siong hane pat kitai ki sinong ki badan kitai ki mikir mi ong khar sa ko san tele ki sinong kitai ru ki haba po kan nuwa ite nuwa po kai manua ki hab kitai ki mikir barok hai kitu dalwan kata ke tu ka sur pai ba kirakti wan Assam ke ong kirakti sa Assam kersau kersan teli kisnong kirakti mon malai sa Assam ngitang sisnong kanong ya nimla te la ti ke ong ba kenya so bat Assam lu haba ngi la job dengan ke kes ke dum ya lan ti jengi kim se benwan phai ba ni kitai ru mar gede ka hima nang wa long gede kane kana rem je ke manwa de kane sinong je kitai gede ki khun ki rayat ki bahap apa kai manwa je kitai ki mikir ki badan kersau sinong ya kun ki hajar di hapo ka himanwa kimla benong yen pet sa Assam ningen pet sa jirang ning pet sa nasional kimla benong tang job ni ka kes kin de benwan bai bat kai manwa ki kun ki ni ta ke bakla kena Sorkar ke ni ilam la jong be bit be chem ni lem da simsu so pe ba lem da simsu ki kot sla ke pe da bisa banyak suai kot sla ke badan ki sim ki ki dola ni Isulek la galek ki sunyet jubor ya ke bamdai ke Assam nyet sa Assam ki bamdai sini dan hak ni ke ya kum katai ke kanduli maikuli kita ni la lek ke jing ujias tai ni la lek ni la polo setai ni ya sila ki ki pung dok khai ki bat katu bala lek kita stai la di sa Assam kum kitu ni la jua mo le pat ni tur kita jika ber stai dan tilang menilek ni ke bodar ni kini kuat kan dia
Uba don kupar wa lang urang ba snong ulapen pau ka jing sngo khia ya ka jing bam sim khia ki bor ba dei pen ya ki jing e ki ba ki nong song snong ki kendu na ka daw ka jing wan klun jaka ka Assam ula ong ru ba ka Sorkar haba pen bet put ka dei ban pet ya ki kot ki sla om ban shu ngap ya ka sur jong ki kat tu kat ni ngut ya ka jing I jenga ya kitu ki mat ka baka Sorkar Assam kalong ka lale den bor kan yangi hawa kane ka jaka jui ka dei na du ki menswa kum long ini werung ba bla kan ta ngapresisai ka jing keren jing I baro bakane ka dei ka himanong wa bala sensyar ka badar ki kot ki sla na du ki menswa te ka tu ka jing I ki jenga ya kitu ka jing le jeng ka Sorkar Assam kalong ka bala le den bor siapa pelat ya kitu ka jing kiar sen rasya jeng ka ba ya kitu ka jing kiar bajuan sarai di ding na sasari ba kitu ka tourism ka ba kamut kitu ka lalong ka persya ya ka ri ka jai bendeu ka jing I te ha ka jing I ju ba jing ka pat jenga ba hai ngitip ba kata ka MOU la de besah na de brile de kin mi khmat jing I teng hande ka jing pat jenga wat la kisan ru ba ke MLA badan borom jing I khamtam MDC bakin soba bane ke kit khia bane pai balem amde ban susna me tang ka sur jong pai ba ai ngiti ba kane ka jing I pen pur ha kin ki por ka ha kin ki manta ki ong ngap ka sur pa ba ka no ka sur jong pa ba ka khlan ben lai ka de ka lai chata la ngi ko molong irum ba mane kitu ki khasau tli kisnong ki bangar po ke mikir kitu la kisna me ka sur jong pa ba kitu titikna ki lai sasa teng kerpan ya ke Sorkar badan borom jingi ba kam dei ban skap ya ka sur jong pa ba ka dei ban da pai lam pun da pai bnya ya ki kot kisla ki dulir ki bangi kasnong ba ka Nongwah-Mawtamur ka himanwa kadon kaudan hakti jong ki soyong kidan ki ipik jong ki kitu khilak satli kisnong te ngila ba pesisa ba kidan ki ipik jong ki hapo ka hima soyong te ka sot nga kerpat jur ya ka Sorkar khamtam MLA badan borom jingi bat khamtam MDC bakindai ban pai ba ban bisar bnya am ban su sangap ya ka sur ba bakindai ban bisar bnya karkum ki kot kisla ban sunyat yangi klam da bisar bnya ek da ki kot kisla ha da kingat jubor ngila ban on karkum ka kawa ke bangi lepai mene katuka bangi I baki sna tourism katuka tuhi ke baki thumo mar nang tu chatai ke ki snang karbi ti tikna ki de ki jai menre khar tiki sutna chate ndai wat katar ungkerpat ek Sorkar sasin ba kam dai man susna be kasur chiki kade man wat ki kot kisla ki dokumen bersisa ba ke de ki nong snong jong no te ha baki te be kita ki khlai tli ki satli ki snong ke de ki nong snong jong kam Meghalaya hadu menta ki development lu ki dang yo Meghalaya kum bangi wan mene kum kato darbar hall kum ki school kitu ke de nampo Meghalaya kum kitu ki penkhana ke ki yo ro ben po Meghalaya baro barkin ki anu ki jobkar ke de po Meghalaya puyo na po jerang siar di blok te habakum kita kumno ka Sorkar Assam ka Sorkar Meghalaya ka sunyat jubor no yaki sapo ka Assam te ki de ban pai bernia ki de ban bisar nia marsunyat klamdan kanong rem ngina kalang jung ngi persya jur barha ka ngida kerpat jur ya ka Sorkar bakan de ban simkia ya kata nakaliang uba useful lakmi urang ba snong barem ulaong babaro kinong song snong kahima Nongwah-Mawtamur ki kwa bet bandon ha ka jilla Meghalaya balada ka regional committee pen bet put han Riboy district ha ka phase 2 kam khot yakran lang yaki ne kam shim yaki kot kisla jongki kim ban se ban yat dakawai pat kalenti Kadon ka jing ka bakra ka bangi kendu ka bangi like support district council bangi like support DC office bangi like ban kendu ya ki nomi khan ki MDC ki supriang ya ki jing thok ki bangi ai andre kim pati opat la pati bu skendong ro la pati te kadon ke jing su khia ke jing su ke ni kin su snong kat sabangi phai ro hanre hadin kata kahima soyong kalawan kumlai thut mama mene akan reu tarik jong bunajun jong sem arjar khandai da ke jing kemen kin su snong baro bat kan thai senrang semla long ke darbar ke bahe bah ban lai ya rai ban ya sok biang bat kai masayong mensuang ila ino no ya kai masayong ila pen ya sok bat kai ma jirang taru mentrekam sim jirang la ban le ka jingwan du khol jong ka Assam kanang tur sinang tur kirang ba nang priya snong ki syam ke jing e ka bakra kilai ban ya kendu ya ki badai pai ro kim perkhat kim sngeu ya ka ai ka bangi kerpat
Andrai hago nadu arjar khandai hadu menta kajing semti jong kai masayong si benta kala pen kemen ni kumki nang song marba maki kim sange hadu menta ya le ki yak sai ya kan kam apo kahai kon apo supreme court ki lalai ni kermen ba kane kajing sai jong kini ki reurang ba ki jong ni napo masayong kan wanra ya kajing kemen nak minta ke ulang salam ke jong ni ne ni buru ke jing karpan akhmat ke Sorkar ba ni kum kinong sing ni nam kwa da lai ban lai sapo Assam amar bangindu ya ki jaka ki puta ki jongi hangne ni nam kwa da lai ladangi pois Assam kemut kene ke jaka ke jongi la sadu lut ki kpiar ki jongi ki bri ki jongi barok khoi ni tip bangin sa dulot ya kini ki benta ki jongi barok mar katangim kwa sispa na ka sispa persen kinong sing hangne kim kwa ban lai sapo Assam ya katangi pla khmat jongki ni pla khmat jongki ba pai ya kene bor bangin om kwa lai ban poisa kejelasan namar tip Assam kadai ka hendau Sorkar kam dai hendau private kumbalong ko rayahi kadau ka kalong kumne kini kisnong ki badon hangne khsao khsanteli baro ki development ki ba khambun ki yo napo jerang blok te kai ka ba penlong ki kumto kadai ka jing septing ke jongki ya ka Sorkar Assam ha ka baningkong ngaru ngalai baki tho yaw lugo jong ka Meghalaya Henry hadin bala dep sendur daki staff jong ka blok ki badai in charge ya kane ka jaka kisah pendam no bat kisah lau no yo tu lugo ketua kadai ka jingting jong ki ya ka Sorkar Assam bawat ya ki penkhana ki barit ki ba ki yo ya kitoru kidang ai buram ya Sorkar Assam ai jaka bakin tho ya lugo jong ka Sorkar Meghalaya itho penban dau lugo jong ka Sorkar Assam kato na kaliang jongiru naka bunsin ni ju ya keren stai ni penseluri ki ba niong nai tho yo to tai ban tho bai jong ka Meghalaya lada long kumno ladang ipoi saka kayap ladang ipoi saka yam saru dai ban tho bai kat kum ka project ka bapio ya kato bunsin khamtam na kaliang mama na du miswa bai bat kum sodar ila ju pensngau saka Sorkar la ju pensngau saka district council la ju pensngau saka ka borpai jong ka administrative mah menswa te kim la bai ai kato hadin mangang labat kum rumba snong ru la pensngau sa MDC MLA badai ban weng no ye kitu lada long kebala namar bunsin ki penthut yengi bangin rap ye ki kpiar ki bri ki jongi ba habangi kit ye ki mar ki mata ki jongi ru isim khajana menswa ki shim nrai menta pat kimnut suban sim tip naka no kadaw ngim la suban tip ya ka to ka kam ni la ju pun sngew nandrai wat MLA ru ong ngin sapai tang kum ta hadu menta kim la reban weng no itu ki fresh ceket untuk naka bor jong suraship jungiru ba stan janang la ya keren ba lada pidon ka bor weng no itu naka liang jong urum 4 yo re ya kabor ke 4 la atin bala la yo ya kabor sarai sa la ban be no ta ka ba khaduk khadwai ma ngakwa ya ka ban kumsnyau sa baro ki ba pai ka ni kabor khamtam ya Sorkar bahkan haba kabu ya ke regional committee ma hangne hapo ribhai ke jungi bakidai ban khot lem yengi wai arngut napo jangka Shillong Nongwah-Mawtamur ta ka badon kam he khnang ba ngila ban pen sngeu shakar regional committee ya
kajing don kam jong kani ka hima ka jungi namar yo le se na kaliang ka regional committee ka ba Sorkar ka bu tim tip ya uput Assam ma babiang ringi ni don ki kot kisla ni don ki dulier ki babiang isa sumit seki nang tas ka wai nga kwa banong ba na kaliang jong ka Sorkar kam dai ban sungai ya ka sur jong peba kumba ong ni rambasnong bar sa ka wai ro ka Sorkar kam dai ban ngai ya ka to ka ba kile ha ka phase 1 ba ki phara kti ya ki breu kalong ka badon kam han rai na kaliang ka jungi kum ka snong Nongwah-Mawtamur ngim kwa re ba kin le ha ka to ka dor ban phara kti ya ki breu han rai ba kin pai ya ki kwat islam ta ka ba ni kwa nang ba ka jing pen pai pen bai put pen bai sam kalong ka ba ya hun lang klem da don su kano ka jing ya khnyum kumba long ha kane ka phase 1 ka bala de tana kaliang jungi lada kim khon yengi bat lada kim khmi kim pai kot ki slide ti jungi ngi da ko wai ka sor ngin lai bai namar ha ka jing bom hon te ni hab ban bam se ban lai na ko wai ka sor da ko wai ka lanti Uba pronal lapang secretary kani gisnong ula kentui ki bor Sorkar ban pai khmat se kani gisnong ban kentiu ya ka roi kapar na du ki jaka sumar ki school puli khamtam ek surak bat kumjuru na kaliang ba pasmans im ula ong baka himan Nongwah-Mawtamur ka don la ka jong ka khana bat kisaki baka hap ha ka jalla Meghalaya Aku mau sekretari ngas pau kumne ba kini ki jiyo jingena ki lanjong kini ka bordeng elektrik ka umbam mde si kata ka jing tep dengan de ngim palyo na kalian ka Assam kidai baro ki jiyo jingi kidai na ka Meghalaya nandu ko umbam mde nandu ki nana sedang ki jing kam ki bangi yo po senang patau kidai na po ka Meghalaya ko bolong hadu manta ka senang jingi ka dan artali school ka LP school ka wai kaner LP school ka wai baka LP school ka wai baka aganwadi kini baru kiyo na po jangga Meghalaya amna ki jangga Assam te na kaliang jangi penpau kum kasinang jangi ka balarim ka balaslam ba nre ngi ba kumbalong hadu gini si kumta indang long kasinang ka badang sadin hagi benta baru kamta me na kaliang jang ka beda baka usurak ka batang kandet kilometer nang tena mau penar sane hadu kat mentangi padio ka surak ka babiang te na kaliang kasinang ngim jinjar kordet sat hakaket ka ba ka ban lady le yo le hat mar kumengi menta ki dingkwai ki so ki jingthau ni tap ni lai persang ban nyarap nyarang banyathong tap endre yesu jinjar pat hakaliang jang usurak mar bangim biang tengla persang ban le ikine ro mar ba bon hi pat kini ki ba marjan mar pa ban ngi ki kenok bat ba kadai ka jaka jaka Assam mar kata bunsin ki development ka jingsha bangide ban yo kira ban syawai nak ada hadu mentak kesana jengi ngim padan ka surak ka jingking ka dolong ka babiang ngidang sa denot nadang sedang MLA jengi simkya ha ka bayade ba ka surak jengi teba hadu mentak ngidang long kita ki breu ka brang sa ha jinginjar kordet ha ka lei kawan kamtama ka lei yau lei hat ka lei di tet pangestam ringi jinjar ta ha ka pangestam ngi dan ka sabsentar ta ha umsong dan nang talam sang ada kimlan nang sang ki pai ngi sap terkma hatket haba nang ne senang hapsu ket ya ba kamtam ag porrier ngi jenjar ba ka le sumar le hospital le yang tu nak kada ngi kum kasnong kum malong mentangi da kwa mat ngi da thrang hero ba kani ka caka jungi kan wan sa po jang ka state Meghalaya kana bene ki jing mentoy ngi yo bait kat kum ka hok jungi ba kani ka sorok ro bahkan long nak babit ke babiang ke bah ka surak kan poin hado senang jengi kanang ba yen sok ha kali kawan kamtam ha ka pangstam ba ha ka liyo ha lihat kunta ba kane kasnang jengi ngim kwa ba ngin le sepo ka ba ka Sorkar ngim kwa ba kin penpoi nyet yengi sapo Assam ngi kwa ban pai sapo Meghalaya namar haba ngi kren ni ka tin katolik ro kemihab bat ka Assam ladang itu mangi kaktin kasi ki Assam kim sutu
la datuk ki Assam tin Assamese ngim sutu te ngim kuat dalai ban lei sya Assam ngi kuat ban dan hapo hagapo Meghalaya hi te ngat te gajin kerpat ke jongang ne te ngong lada ka Sorkar ka ngit jubor ye hapo Assam te ka Sorkar ka dei ban ai jaka ye hapo ka nombak long klem bagi lei song Assam te tang bangim lada kin ngit jubor ye hapo Assam te ka Sorkar Meghalaya ka dei ban ai jaka lem ye hapo Meghalaya hi hapo nombak long klem te kum bagi yo ka jaka ne ngi dei ban yo te ro te ngim kwa bagi ni si song haplang ka jinjar haplang ka jing kordit kumne ngim ta ngilong klang ki kun swet balai ka Sorkar kim pelem ye te ngi da karpat jur baya ka Sorkar bakin simkhia baya kanne ki khalai ka satli kisnang ki bedon hapo ke ne ka area ka jingi bakin dei ban hapno hapo ki jong ka Meghalaya